Hamar kane ke jingyo I pau men miet. Ngala yu I u e re u e u bakum u kun u brio. Ulawan kam shajan hapdeng jengkil o. Bat lalet yalam yu u hakmat uta uba im junam. Hang ta ulayo ka bor senchar ka buram bat ka kerdan iem. Kenang baki brio joki hima baro. Jong kijat benrio baro. Bat jong kijat ketien baro. Kindup syakri yu u. Kabor jong u kan ne junam, bat kahima jong u kan om kutshu. Benau Yesus Kristus subalong sakhi besanya ubaneng kong banmi nakibayap bot bunong sensyar halor kesiem kepertai au ba e jengi bot bala pelai jengi nakipop jungi nakasnam jungu bala penlong jengi kahima kilengdo ban sakhi yau blai bot kupa jungu au kanlong keburam bot kabor junam la junam amen hakmin wan hapdeng kilwa Kibre baro kinyu I yu wat kitu ki baladung yu baro ki pait benreu jong perthei kin sayam kthang nakabanta jungu na shisha kumta amen ublei kin rat uong ngalong u alpha bot omega utau balong bot ubalalong bot uban dangwan udan bor baro Pilatus la leidrong hapo yeng barla khot yau Jesu ato melong usim kiju nakali yau Jesu la phai kten ato kane ka jingkali kawan name ne ki wei pat kilakran hame shaphang junga Pilatus la jibab metharai bangalong uju degi paraja jume hi berkirang ba lengdo jungki kila IT ame hanga te melale ayu Jesu la phai kten kahima junga kamde na kane ka perthai banda kahima junga kade na kane ka perthai kinang bo junga kinjin dalayeng yele banganam sha IT hakiju kahima junga kamde hangne kumta Pilatus la kali yu te melong usim Jesu la jubab hoi kabab piong kade ngalong usim nakabenta kani lakhayanga nakabenta kani ngalawan sakaperthai panjang sakhi ka jingbu shisha jarba e ka jing shisha ushashkor kikten junga